With that, the 2023 season comes to an end. Khublei ki bro khot, kyrpang ïa phi kin pasah sha katu ka thaiñ Patharkhmah. Te ka jingkhublei snem thymmai ba suk kaba kmen ïa phi baroh khot. Nga kyrmen phi ïa bit phi ïa biang, phi don ha ka met kaba koit kaba khiah, met ba mynsiem. Te nga sngewbha ban pyntip sha phi lyngba kane ka khubor ba ma nga bad ka kynhun ka jong nga ki Hmar Local ngin sa wan ban ïashim bynta ha ka sngi lehkmen snem thymmai ba la pynïaid da ka Seng Samla Patharkhmah ha ka 9 tarik jong u bnai uba nyngkong. Te kumta, khot nga wer ïa phi baroh khoit ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi kiba sah shaphang sem ngi bad kito ki dong ki dong ki thaiñ kiba marjan, ba phin sa ïa wan nam ban ïa lehkmen lang ha kata ka sngi. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngin ïa wan lang ma nga, u Neil Sohkhmaw, Julan Pariat bad u DJ PB Smith, ngin sa don ha katu ka sngi bad pynshongshit lang ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi, ngin sa ïakynduh ha katu ka sngi. Khublei shibun.